chim ching wai number light spark soft light spark soft one paraya royu try hallelujah temani long play hallelujah rasu try nothing I move hallelujah like is unto yakin hallelujah. Haka katengok pa badukon badumansem bakoj. Kajung ejung trai jung Jesus Christ bad gajung jong oblay lambat gajung selog jong mansem bakoj kindan rengkat bad pi baro. Kohan men kopara ha o Jesus Christ dongin IT lade ha Jesus ha kana klemat kam tame ha kana step bengilawan khmat jung u Niwan bensim benta ha kane gajing laniam jong gajing maya ke bakoj tongin pen khoj dongin pen suba yalade nabaro kilat kilat kitam kiduna gajungi kenang ba mangi we pai we ki blawan ha kane gajing laniam ngilong kita ki bakoj ngilong kita ki babidor bantrwa ya kane gajing maya den mata gadau da gajing sngoret gajungi da gajing kloy jungi ban i no ikipop ke jungi ban em ke jing em ke bathamai tongin phai su da ka ba ngi aduai lang nga phla hable badan bor baro badia pi ko han men ko para bang lale pop sibun Da gajing khan da gajin da kikam da gajing leklet da gajing le pala jonga da gajing le pala jonga da gajing le pala bakrawe jonga Namar kata nakarpa dia kamaria bakoj kabaisa kate suti ya kengel badkiru koj badia pi ko hanmen ko para banduwai nak banta junga how try blay jungi ublay badan bor baro in isnayengi madalama bigi pop jungi unyala mingi sha kajung embom jukut amen. Who try to isene Go try to Isene, go try to Isene, go try to Isene, go Christo Isene, go Christo Isene, go Christo Isene. Go Christo Isene, go try to Isene, go try to Isene, go try to Isene, go try to Isene. Tongin ya duai Ngiduai na gabanta kainga sem jong I Mary Mildaris Carbani but Shining Star Marwain. Kumjuru ngiduai na gabanta ki kun gikti jongki khamtam na gabanta I Iban Sharai Carbani badan manta hapadeng gajing pang gajing sitam isha sumari alade ha hospital. Ngiduai bablay tracken rad un IE kata gajing koi gajing kia ha galeng kamet bat kaman sem. Kam tame bagi dawai ke desin bagi jing syak sumar ke jing I kan long ke basai so lang ba ke jing ri ke jing sumar lang ba ke jing ke jong blay kumjur ngi dawai na ke banta I kong rinjar ring jim nong tudu bat kipara jung ki baro kam tame I Nestor bat Ricky ban light na ke jing jing syatem rau jong ke jing de basneu kam tame ke kiat
Ngiduwairu nagbanta ibanala tongni bat kumjuru I aibor shai saukmi. Kumjuru ngiduwai nagbanta I dari hundingdo nagbanta gajeng koi gajeng kia gajeng I boblei draken rat le kampala nagbanta gajeng I. Ngiduwairu nagbanta I banlam shua nongbri na gajeng bain lai ba im iron lai na gajeng shat emrau jong gajeng snew jong gane ke perthei ba ma I in yo ya kata gamen sem bonar pai biang shoblei try kan rat sachi sen ngiduwairu nagbanta ka inga sem jong iba bok bilas lengdo rngai badi kong joyful Mary Karmau kamtame nagbanta I joyful Mary Karmau badi barake ya kesingka jong I mata kesengi ngiduwai boblei trekan radun ai kajing koi kajing kia kalang kamet ban sem ban mani I nang la su ban em kajing em ke babha kumjurung ngiduwai nagbanta I Olivet Marwen bamairu I rake yaga jing dap sngi kajing I kebakadar snam ngiduwai boblei trekan rad un kurku kurdo I iru kumju ban ai kajing koi kajing kia ban ngiduwai ru nagbanta u maidlanti bat rilanki karbani kam tame madagasngi ki pan krela de ban leit no sha krela na mata ka jing pule ka jungki ngi dwai bable trakan rat un ku kurdo yaki unai ki ka jing koi ka jing kia akal yang ka met bat kaman sem bat kum juru bable trakan rat under rangkar bat ki ha ka jing yai lenti ka jungki bat kum juru ha ka jing pule ka jungki nang na shakmat wan raro ya baro ka jing kwa ka jing trang ka jing angnut jong pi wei pai wei how jisu Ujisu madagasngi kurku kurdo yaki pan urlong yaki lengba kajingya sai lem jong Kamaria Magdalena karu khoj kabang rakhekan mau ha kanai kasngi koblei me uba ukon balakha marwei jong me u lapan khamti ya Kamaria Magdalena haswa jong ki wei pat banpan bana ya kajingmen paskha to ai ngi kerpat bada gajing asal lem bad kanuksa jongka ngin la ban yalap yau kres ubaim bad ngin yo I yo u basan shar ha kaburam jongme ubaim bad basan shar rengkat bad me ha gajing yalong kawei jongman sembakuj ublei junam la junam amen. Kajing puli ng kitab jing Rav Solomon kalnong kabalay kat kot iway terter hadu kabasaw. Hajin tiya min ngalawat ya uta uba kamansim jonga ke I. Ngalawat ya uklem de shem satya ngalakod ya uklem ti. Ti ngalaong ngan let siyang menta kaleng kasnong hag isurok bat kilumpong snong. Ngan wad ya uta uba kamansim jonga ke I. Ngalawat ya henry klem de shem satya. Ginong aphira kilalap yanga kadba kidangyat pahara hapo shnong ngalakali yaki hatu philayu I ya uba kamsim jonga ke I Maria light naki ngalashem ya uba kamsim jonga ke I ngalabat kha ke u klem da palachu hadu bangandaya lam yu u shadu ying kakami jonga hadu hapo kamra jong kata kabala pun yanga kaktin jong try Istamo yaulei. Samrupulai na barnyos ba sa putra. Koblei melong ublei jonga ya me Kadot jonga kami kasnya
ublek. Haleluya. Haleluya. Utrai dan rengkat bat pi kajing pule naga gospel bakoj kat kum u Yohanes kaburam hame utrai dang step perngap ha kasngi neng kong jong gatayo kat badang dum Kamaria Magdalena kala lecha gajintep bat kala yi ba ka balaweng no yaw maukang kalamare shaw Simon Petrus bat shaw ta weipat usunran uba Jisu uye kala shimno yaw turai na jintep kala ong bat ngimtip hae kilabu yau Kamaria pat kala yeng habar ha gajintep kayam kadba kadang yam kala dem ban page sapo jintep bat kala yo I arngot ki angel ki bariam li bat ki song wei hakli bat wei hakjat nang ta habaladan kamed u Jisu ko kong balai piyam kila keli yaka kala jubab kila rano yaw trai junga bat ngam tip hangno kilabu yu mari ong kumne kala paidin bat kala yu I yaw Jisu uba yeng hangta Henry kam tip baude u Jisu kong balai pi yam u Jisu ulakali yaka yanu sha piwat kala nang perkat baude unong sumar keper kumta kala ong hau yo dei mapi balarano yau koba hayatu se yanga hae pilabu yu bat ngan lechim no yu u Jisu laong haka Maria kala paktin wak shau bat kala jubab haka Hebrew Raboni kabamot ko nong hikai kaino wat nom kso yanga u Jisu laong haka namar ngampat lech pai sokpa Henry kilej sha kipara junga bat yatu aki nga lech pai sokpa junga bat ukpa jungpi ublei junga bat ublei jungpi kumta Kamaria Magdalena kala lech yatu ha kisenran ba kala I yaw trai bat ulai yatu yaka yakane ka gospel try Kecinyara yame. ko henmen ko para ha u Jesus Christ menta kasngi kabalang karakhe ya kasngi buram ne ka jingkan mau ya Kamaria Magdalena bakoi ngitip ba Kamaria Magdalena kadai ka wei na ki riu kan thei ki ba I the man sim yaw Jisu hadu kata om dei tang ka jing I ka jangka hanrei ngiyo I ba Kamaria kadon rengkat bo Jisu habaro ki commission ki jungu nadu ka klimat ka ba kayo mat ya ka jing I ka jong trai Kamaria Magdalena kam sem I yaw trai hanrei ka yai rengkat badu kadon rengkat badu ka IT yala de how try jungka but ka yarabro but ka kershanro ya try ban penpriang ya commission ga jungu ne ya ka gospel den mata gadau ha gane gasngi habang yarakhe ya gane gasngi buram jong Kamaria Magdalena bakhoj karkhoj jong ka balanga jungi to ngin pusan khandiat kato kana teligi poin sapang ka jing im jong kane karukhoj Kamaria Magdalena kapoin ke benangkong ke ba ngakwa ban ya pelu jingmot bat pi ha kana ka step sapang Kamaria Magdalena kadai kane ka jing yo mat jongka ya ka jing penlaj im na kapop bat ka jing kela bamot jongka
haba ka Maria Magdalena kalayo mat ya ki jing kurku jong utrai ha ka jing em ga jong ka but haba kalayo mat ya kata ka jing penlaj im lene kata ka jing e ka jong utrai ka kloi ban i ya ka jing em barem jong ka ngitip ba haswa ba kan ya kendu ya utrai ya Jisu ka Maria Magdalena kadai ganong pop kadai ganong pop haba ka ya kendu ya utrai jengi Jisu ule kampla ha ka jing em jong ka da ke babe ya gitu ki nyau teliki ksut ki bangi la lap ladangi pule ha ka gospel jong Lukas kala nong ka bapra ka gospel Lukas nong ka bapra ka itu ba komno ka Maria Magdalena ka dia kendu ya utrai Jisu badu trai ule kampla ha ka jing em jong ka da ke ba penlaj im ya ka na gitu gibor jong uksut nado kata kelmat haba ka Maria Magdalena kayo mat ya kabor jing penlaj im ne jing penlaj lo jong utrai Jisu ka ino ya baro ke jing im barim ke jing im basneu jong ka bad ka IT la de telitelan ha u Jisu lengba ka jing ka kamle ka jing ka kam penlaj im jong utrai ya ka kata ka jing ya kendu ba marwe jong ka badu utrai kayo mat ya kabor jong ka jing i jong blay kayo mat ya kabor jong ka jing isnei jong blay kayo mat ya kabor jong ka jing penlai lut jong blay haba kayo mat ya kabor jong ka jing i haba kayo mat ya kabor jong ka jing penlai lut jong utrai ka Maria Magdalena ka ong halade bangam don kam shu yano ne yaki egi jong kane ka prathei Henry tang une ublei balaban ai jing im ublei balaban ai ya ka jing it bod ublei balaban ai ya ka jing lai lut ko han men ko para mangi iwe pawe ngiru yolese ngilong kum ka Maria Magdalena habasdang jong ka jing im ka jing a ka jing pi yolese ngi im ka jing im ha ka jing shatemrau jong uksui jong ukrei jong boman jong ka jing sneu jong kana partai ki baharukom Henry ngi lalong ki Kristan kat kine ki snam ngi la yos ngeu ya ka ktin ka bautrai Ukraine yang api bad ngi la yo ru ban ya kendu yu markmat ha ki sakramen ha ka jing im Kristan jungi ha ka ktin ka ba Ukraine hangi hato ngi yo madna em ya ka bor jong ka jing e jublei hatong yo madna em ya ka bor jong ka jing isnei jong blei hatong yo madna em ya ka bor jong ka jing plai lu jong blei ngi haban keli la de ha ka ne kasngi ka Maria Magdalena haba ka yikendu yo trai ka yo mad ya kine hanrai ngipat ngi haban keli hato ngi long ne em kum ka Maria Magdalena habang ikendu ya trai ngi yo man em yakine baro kasyong hanga hapi ko han men ko para ha ka jing imba marweji lada mangi ngi don kata ka jing mut ka jing perkat lada ngi don kata ka jing kwa ka jing trang ban ikendu ya trai ha ka jing imba marweji ngi klempep habang ngi ikendu ya trai ngi yo mat lada ngim don kata ka jing kwa ka jing trang ne ka jing angnut ne kata ka jing kloi ban IT ya la de hau ladang yo mad ya ladang ngi kendu ya uru ngimla ban yo i ya kene ka jing i ban la jing ngimla ban yo i ya kata ka bor jong ka jing plai le jing ne ka jing isne ka jing den mata ka daw ka Maria Magdalena ka khot ka were ngai pi nungkong na shabe ngi de ban don kata ka jing kloi ban le pai su ngi de ban don kata ka jing kloi ban yo sneu ya ka sur ka jing ngide ban kloi bandan kata kajing pendem yala de hakmat jengko bangin yo mat ya kata kajing penlai lut bat kabor jong kajing kelak bamut kawan rak jeng kerku ha kajing em kajengi kapoin ke baar ke ba ngi insapai menta baka Maria Magdalena ka hikaya ngai pi kane kade kajing scam jong kajing ngej bat kajing rublei jengka nado ka klimat baka Maria Magdalena kayo mad ya kata kajing id ya kajing isnei ya kabor kajing blei kamta me kata kajing plai lut bat kajing kelaba mo jongka kapan scam ya kajing ai kajing ka
ngiyo iba haba baro ki apostol kino kisenran kinong budjong Jisu ki phet yap haba u Jisu la shakem haba u Jisu ukid ya kading pna gejung u shakat kito gejung shashitam baro ki apostol ki jong u kim phet yap ki ri yalade henreng yo i ba Kamaria Magdalena kadon rengkat bot Jisu haka jing kid jung u ya gading pna haba u shashitam ya gitu gejing shashitam jung u bat hak kejat gading pna Kamaria Magdalena kadan ban ngiru bakadan haka gospel bamentakas ngi kamareru dang step ban lej pej ya gejing tep gejung u pej ngiyo i ba Kamaria kadan rengkat bot Jisu habaro ki klipmat jong gejing im gejung u hakajing suk jung u Kamaria kadan hakajing shashitom hakajing hakajing janjar jung Jisu Kamaria kadan namar kajing nge jong ka kas kem hau Jisu pat kata kajing rublei jong ka kata kajing rublei jong ka hau Jisu ka don rengkat pat ka den mata kadau mamanga piru ko han men ko para sajusit ngihaban pe halade hato ngilong na em kum Kamaria hatong ngidon na em kajinge jong kas kem na em kayai nen em kum kajinge ba Kamaria Magdalena kadon hau Jisu ladang ngidon kajinge hau Jisu ngiru ladang yomat kanu kajinge ne kajing jenjar ha kajing em kajung pi nginom ino ya kata kajing rublei kajingi hau Jisu balengi jano kajing rublei tang sitengpor balengi habangi kendu ya kejing kejing jenjar habangi kendu ya kano ka sitom ka sipaha kejing kejingi kajing rublei jungi ka jano kajing it kejingi yoblei ka jano namar ngimdan kata kajing ha ublei namar ngimdan kata kajing hau Jisu ba deu Jisu ubala khot inga balongo Kristan deu Jisu ubala ai nga kana kajing Kristan ngide ban pas kam ya kajing hau Jisu kumba Kamaria kapan skam ya kejeng ka nadu ka klimat baka yomat ya kata kejing penlai luj bat kejing pen im kajong bleh nang dapat ka poin ka balai kamakwa ban ya pelujing mut rengkat bat pi ha kana ka step kadai kane ka bor jong ka jing pen bena jong Kamaria ya kajing mi pat jong Jisu kajing pen bena jong Kamaria ya kajing mi pat jong Jisu haka gospel bamatagas ngiyos ngeo ba haba Kamaria Magdalena kayo i yaw Jisu haba kalayathu baude Jisu ong yaka kilet sa kisenran junga kilet sa kiparage junga kilet sa kibiit kibathon ge junga lej pen bena ba ngal ami pat na kajing yap ban ma nga im hakana ka perthai nga don rengkat bat pi nga nong inoya pi kine kita kejing ong jong Jisu ha Kamaria Magdalena haba kayo iu ha kmat ka jentep nadu kana klemat Kamaria Kamare sha ki apostol sha kisenran sha baro ki bangej hau Jisu ki babod hau Jisu kalipan bena ya kana ke kubor kadai maka kabayo ya ke kubor ka nongkong ong kilej ban bena bau Jisu ulami pat bau Jisu sem layap hanreu im udan rengkat bangi kadai kata ka kubor bat kadai kata ka jing ai ka jungblei ha Kamaria Magdalena kohan men ko para ngiru ngelayo ya kana ka kam ya lap ya ka gospel ka jong try Jisu hi dalade ulapan khamti yangi iwe paiwe bangin long kisenran kijungu bangin long kinongbur kijungu bangin lej setelah keperthai bangin ya lap ya kubor babha kijungu ban pen bena bau Jisu la job ya kapop bau Jisu la job ya kejengyap bau Jisu la job ya kejengpang kejeng sitom ya kejeng kejeng kerdu kebapi kendu ha kejeng em kejong pi ngilong na em kum Kamaria kibakloy ban i ya baro kiba ka bakadon ha kajeng em kajeng ka ban mare ban lej pen bena ya ka kubor babha sha ki jaj penreu Kamaria ka khot ka weringa ye pi ko han men ko para ha kana ka step
ba mangi ngide bandon kata ka jing ka bas kem how try kumba ka Maria Magdalena ka don kana ka jing ka bat testament ba test ka balong ka bas kem how Jesus hadu kata den mata kadau ko han men ko para ha kana kasngi habang irake ya kana kasngi buram jong ka Maria Magdalena tongin but tongin ka jing ka jing pi kam tam kana ki jing hikai bang ilayo na ka jing jong ka Maria Magdalena tongin duwai tongin IT la de how Jesus ha kana klemat kabr ki kmat jing pi pe yala ka jong ka jing poson yala ka jong ka jing ha to ngalong na kum ka Maria Magdalena ka bakloi ban leji kendu yo trai ka bakloi ban yo sngew yo ka sur kren ka jing bakloi bat ka bakloi ban yo mat ya kata ka jing ka bor jong ka jing jong trai ha ka jing jonga ban yo mat ya kata ka bor jong ka jing snei jong ka jing palai lu jong trai ha ka jing ka jonga ka jing jonga ka scam na kumbas kem ka jing jong ka Maria Magdalena how try ka jing rublei jonga ka long shishan how try ban kloi na ban mi na kana ka jing barim jonga ban lej kumo breu batmai sha ka parthei baro ka wei ban pen priang ban pen bana bau Jisu de blei basisha bau Jisu ula job ya ka pop bau Jisu ula job ya ka jing yap badu rangkat bat ngi bat u de u nong pen jongi u nong pen u nong suspa jong kana ka parthei IT la de ho Jisu nang khot ilan u Jisu ban wan ha ka jing ka jung pi ban Christian ban ai bor ye pi ba pila ban ka jing jung pi ban long kita ki missionary jong Chris na ka ban ta ban priang ya gospel ka jung u and yoro ya Jesus Christ shalom amen jong ngin pala la ka jong ka jing nga au bleu pa badan bor baro unong tau ka beneng bat ka kendeu bat how Jesus Christ kun bamare jungu utrai jungi yaw bala pon no man sem khoj yaw bala khana ka Maria te soti basha bein hapo pintus pilatus la sana pnayu la ya bala tebu la yarsh bayab ha kasngi ka balai la mi pa ni ka bayab ulakiu sabneng usong sa kamano blay pa badan bor baro nang cha uwan pat ban besar ke be met ke bayab ngangay daw man sem bakoy ha ka balang Catholic bakoy ha ka jing salok ke koy ha ka jing ma be ki pop ha ka jing me pat ka do but ha ka jing bom jukut amen Laispa Prapua Laispa Prapua Castemos sopadadro tak jong ka jingi jongi kaling castemos sopadadro tak jong ka jingi jongi
Ai chim yaki Ati chong mengi ati Toduai ko para bagai jengknya jenga bajengpi kan long papdiang hunak ma doble pa badan bor baro to try bidding jingnya di jongpi maka benta ke jiro rom teng chu kajeng to yang ni pada kapalang ku jung baro away to priang ko try ya ke jing trua ki bangi wanra ha kasngi kan mau buram jong kamaria Magdalena bakhoj kaba ya ka jing ej bala IT lot jong ka ukon bala khamar we jong me ula priang ha ka jing isnei mame be mar basunchar junom la junom amen utrai dan rengkat bat pi rengkat bat pi to kan ti wela ki danot ketir ki shau to nginang utrai ble jungi kai shong hok kwat kate da shisha ka long basong hok bat ka badei ka dei ti jingi bat ka jing panem yangi haman la kapor bat ka jaka banaingu yami ko kan rat ko kpa bakhoj ko ble badan bor bat bom jikut namar ha kru khoj ki balapan kentang yalade hau kris nag banta ka hima bneng kalong ka badai hak banya ro ya ga jing suma su khair ba phalla jong me da ka ba me khot byang ya ka jing long breu sha ka jing khoj tan rai jong ka bat me wer ya ka ban mat hang ne ha prathei ya ga jin ai ya ki ba en yo ha ka prathei bathamai bat kumta rengkat bat ka kunhon jong ki angel bat ki rukhoj ngi ya ro ya me bat ngi pan bana klam sange Bakud, bakud, you try. Bakud, you lagi pai. Neng bak berjagi dah. Kagaburam jong me. Wayo sana syadrom. Wayo sana klem kut. Wayo Kagaburam jong me Wayo sana syadrom Wayo sana klem kut Wayo sana yublei junom Da shisha melong bukhoj kotrai katame jong ka jingkoj baro Namar kata ngikar padya me to pan khoj pan kantang ya kine ke jingtrwa jungi dak bapha yoman sim jung me kum kam jer halor jungki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ hakapor beladino ya u badala kaman sngebha ula priang ya ke jing shashutom ula shim yokpu badag baingu ya me ula kedia yu badal ai hala gesenran u om to shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga ya kaban IT na kabanta jongpi Hakaju kerkam enda lalayabam ulashim yakukuri badak baingu biang yame ulai halagi sunran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong kajutang batmai batbom jukut ya kebaen penme na kebanta jongpi bat na kebanta kibabun na kebanta kajengma bekipop tole ya kane ban kan mau yanga
Kajing maya jong kajing nge. Kita sing bangi bamune upu bangi di nagari kakuri Iben naga siap jong mikutroy Tadadu Namar kata ngi bapen menta ya gajing ya bar gajing mi pa jung u ngi terwaha me kotra yuk pu jong gajing em bad ya ku khuri jong gajing pen em ngi dai ngu aidem namar melenyew yangi babet ban yang khma jong me bad ban sakri yame da bas ngoret ngi karpad yame bangi bayo banta hakamet bad kasna mukres ngin long ki ba lapanyatali ka we dauman semba khoi Token mau kotra ya kabalang jung me kabala priang setelah kepertai bato penjana ya ka ha ga jingi rengkat bada Francis ukpa baku jingi ul bad marwen bishop jingi kakan hun ki bishop bad baro ki lengdo token mau lem ruya ki henmen ki para shenrang bad kantei ki baliathia da ka bakermen ha ga jing me pat bad ya baro ki balaklat no ha ga jingi snei jung me to pediang ki sha ga jing shai ka khmat jung me To isnay yang ibaro ngi kerpa me barengkat bad kamaria the sati bakhoj kakmi jong blai ujisa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bad baro kerkhoj ki balapen ngobha yame pateng la pateng ngin long babet banyo bantalem ha gajung embom jekut bad bengen ira bad pandan borom yame daw kon jong me uji sukres Da'u lambadu badha'u Kan long ame blek pa badan bor Ha gajing long kawe jong men siem bakuj Baro ka baram gajing ro Junom la junom Amen Kumbelah kum yang ngi daw nong penim bat kumbelahi kai ngi daktin blai ngi nod banong kok pa jungi bahap neng kalong kebakhoj kerteng jong me kanwan kahima jong me kalong kamon jong me ha ka kandeu kum bahap neng to ai ngi menta ke jungam jungi ka bahala gasngi batama yang ngi kerengkang jungi kumbang ro ngi ma bi ke bales ne yang ngi padwad alam yang ngi sa ke jing pansoy Henry to penlaj yang na kabasneu. To penlaj yang kerpat ko try na gajing sneu baro ha gajing sbon jung me. To ajing suk jing san ha kisngi jungi. Khnang ba da gajing rap gajing isne jung me ngin laj barabor na kapop bad ngin yo jing ada na gajing janjar baro kat ba ngiding ma khmilanti ya gajing kermen bakhoj bad gajing wat pat jong nong penem jungi uji sukres. Namar kajong me kalong kahima kajong me kabor berkaborom jinom la jinom God try Jesus Christ me belong haki apostol jong me kajing suk ngai api kajing suk jonga ngai api wat pe yuki pop jongi Henry ya kajing e jong kabalang jong me bad ha kajing sbon jong me to ai ha ka ya kajing suk bad kajing etali kawai katkum kamon jong me mame Ubin babasan syar junom la junom. Amen. Kajing sukutrai kandon barabor rengkat bat pi. Tong ini terwa ya kada kajing suk iwe highway pat. Kajing suk bat pi. Kokun lang brodu play making it property to sell yangi kokun lang brodu play making it property to sell Make it
hak mi kulang berod jong blay hak mi bekit no ki pop jong ke perthei suk kito ya ki balakot sha ka jeng khawai jong kun lang berod o kan rat am song hok man rung apo ka ying ka jenga an re suang tan rakten ka man sem jenga kan sakhia hi kaman kasnamo kris kan re ka ni sha ka jeng dong jukut
jungi melong kan ra jungi melong trai jong ka jung em ka jungi melong thlong jong ka jung em jungi den ma ta ka dau ko jisu bi ye ha gana ka step ngiwan manai ti la dei hame ngai ti telan la dei hame kat ka bang idan ha ka jung em ka jungi ngai ti la dei ya ka jung pang ka jung stom ya ka jung e ka jung kerdo ya ka jung sham jenjar ka sham lanot ka jungi ya ka jung sum ya ka jung kemen jong ka jung em ka jungi ko tra jisu ngai ti la dei tle telan hame to sim ti yangi to panlong yangi ki khon ki jung me to panlong yangi ki brev ki jung me kham ta me ko tra jisu to pan scam ka jung et ka jungi yame to pan scam ka jung et ka jungi hame to pan scam kata ka jung shania ka jungi hame pat kershan yang iro ko trai panginala su banlong kita ki sanran ka basisha jung me banlong ki missionary ka jung me ban pan priang ya ko khobor ka ba me la pan khamti yang ni wan rak ma jung me ko tra jisu ki bapang ka basitom habaro hasatla ka prathe ki badan ha yang asem ki badan ha jung sha sumar ha hospital pakito ki balawan pai na hospital ki balado jing kermen na jing sha sumar ki jongki ki badan ki jing pang paper ko jisu bi je ngi khod ye me ngi were me ngi karpa de me ngi dam ngon nak ma jong me ba men la kam phla na ka ta jongki ki do wai ro nak ban cha ka jing suk asatla ka parthai ko jisu kam ta me hapo ka jala ka jungi hapo ka ri ka rai ka jungi hapo ka ne ka than ka jungi jisu melong si ma jong ka jing suk ngi karpa de me ba me wan ra ka jing suk hangi hapo ka balang ka jungi ha ka snong ka thao ka jungi ha ka ri ka rai ka jungi jisu ni idea la de hame such a sin shimti ya kine ki khon ke jume balawana khma jume ha kana ka step pelong yangi ki nombot jume pelong yangi ki sanran ki jume pelong yangi ki khon trai ki khon binong ki khon bi shot ki jume jisu shimti yangi pelong yangi ki khon ki jume shimti yangi krishan yangi ai bor yangi tong in ya duai to ai ba ka jing yop diang ba kan tang ya ki jing maya jong me ko trai kan pendap hangi ya kata ka jing ej bayai ne da ka ba kamaria magdalena ba khoj kalasno klem sange how chris ukan rat jongka ubiyam bat sansar junom la junom utrai dan rengkat bat pi Blay badan bor baron kerkui pi pa badakun badaman sem bakoj Amen. to le suk ya ro ya trai da ga jing em ba bha jong pi Ni so ya blay Arspa an ripunyo. En jag har ju try Jesus Christ.